This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kum ka jingpan kan mau ya ka sarkar jala halor ka jingdawa ka khun nyotrap National Awakening Movement ka khnam ka bala yat manta la bun snam ha ka bia day bat ban ailat ya ki kali kamai tourist ki bawan na ki waipat ki jala ban kamai ha kani ka jala ha ka arpusar tere ujil leo araja arpusan kani ka seng kala let ban bu biang ya ka dorkhas ha ka office strike kam u menteri rangba ka jala u konrad ki sangma Habakran sigilat patai kubor uba Thomas Pasa working president ulaong bakalong kebadan kam bandon no ya kejing per king ya ki kali turis ki bawan naki wepat ki jela kenang bakan long kejing mentoy na kebenta ki try muluk nalor kata ulaong ru baka sarkar kan habban simkhia halor kani kenang bakan wan ra e kejing song sengan ya ki turis ki bawan na sabar Hadin bingala pengkre jum kre jungi bercerai bahang kerpat sarkar tu kapor ba soba banum syasyu ya ki kali turis ki bamdi Meghalaya registered bakin let si tourist destination ki badar pok jala ka jongi banga kama hatu ko por na kaliang under secretary jong sarkar jala ka jongi ula patha yo commissioner jong transport ban let check lam city sport Sikkim kile kumno kata ka procedure ka jongki ka arrangement ka jongki ban kalawan ka report ru yo hoy city sport Sikkim kim ju sha ikni kali ki bade nabar ki penun kambe da ki kali ki bana po Sikkim hi karena bakat ka tourism hang to kan ben toy ya ki try muluk jong to ka jela but hatu ka por pada kalian ka sarkar hatu ka por au january aja khatpra ka pentip sengi bar kila ong ba namar ba ka ISBT mauyong kampadap te sobha ban up hadu ba ka ISBT mauyong kandap hadin kata pada ya kene paro kali ki bamdei Meghalaya registered ni pensage no abdu po ISBT kanang ba kali ki bari registered bar Meghalaya pada kin fly dan kin ferry pada igni ki tourist jongi se ki tourist restriction ba fer hadin kata walang hilat ho rusin arsin kampoi ju temen tak sini kumbu gi ju meli ni ngaseng nimju e ekonomi kam siteng bat ni ai bud ka ban kanir ko kata sin jam ban kala jongi la tho isha ICM ila perpau kita ki jingjia ki menchua ki bang la tho saki sarkar ki barem ban la kerpati ki ong ba song ban full of no ya kane ka benta bat lada kalong ka bala ngin continue na ka ai ka waktu ko sarkar jo aja khan yo kala i kala bukte namar ku bolong menta ka ISBT kala urlong kabar pada kebentah namar ba kumba lajia hi menta ki kini ka jingjia jo ki shujur po indor tingila penpau ha ka siti ka jongi ongwa jenba lada don kata ka procedure dan ka arrangement banum syashu i kali bar ban den sadu sipo terus lesi ka tu ka jingjia kanum don ka jimbut nam ya jela ka jongi tika balai pada ngila penpau ya ICM don boram ngira ong kumne bakane ka jing dawa ka jongi kamlong bis halo ka jingisi mo ngimisi ini hari ngidot tang arti lagi points hidawa ya kani tang halon arti lagi point ka point ka banung kong baki try mur ikun samla gi jongi kinyo kamai daldi hak beribat ka tourism department bat kabar kanwan ra ka jing singan ka jing sultanat ya ki turis ki bawan nabar sautul ki point mil ay po ga ni ka city ki jongi yang lada kini ki turis ki wan kishim tra kali jong khasi kabanung kong ya kan pensuk yang ini turis mar kini ki driver ki jongi kila amelin te ban ya akhir ki surok ki bang kim ki bariat kila amelin ban sun beneng hang ni ya kawai ke benta bang lapan pau yang si tiru nomba lalap kadang ka sisa bakin ki traveling agencies ki badan hang tiapa buati ki kham kamai bun maki nakilum ki wa itiang na tourist destination jongi bodah ni ka jela jongi namar ki punan kam dekin private car ban ferry ya ki tourist da ki tu lesu IY te kani kalau bian chono kom pa kalau persya ya ka interest jongi tarik termuluk te nakali ka jongi ngila o bak siam udi ban sim kya bai kani bat lada kawan kata ka puot ba ka jela ka sutu ba hot ki kali banapa ngim syashu ngim persengian ke mauyong namau yang kin lek biki kali ki bari ML back tilesi ka solve a problem baru but ni germen pada baka sarkar ka jongi kam tamme naga mi jong siam pun pe ya kani ka jingdawa jongi da kata ka jing broad ba ka jing berhat kanang ba ikan jing mentoy ka wan ya ki pai ba jong try look jong jela ka jongi te khandiat ba kumba kini bisngi ru kitan kini nakaliang jong kini ki nonya kali tourist
kila ar taka jingmut sa sarkar menteri kam kani ka reciprocal transport agreement te hatu pada hatu hajing i jing pi hatu kani kanya rap ha na kamnu ka jela jing akan hira mulai i gitu jing dawa ka jongki bat ka kini pi ka sarkar haba ka sim kini ni ki an kini ti ban tumai khatam ya pada tourism kadi man sim jing mod ki tourist taxi association na ki stakeholders ki ba pher kadi kan pen mentoy ka sarkar bakan wan sa conclusion ka ba mentoy lang ya baro ka ba pha ka conclusion Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.